khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Kaba nyngkong nga sngewbha ban ai ka jingkhublei, ban ai ka burom ruh ba ki la nud ban shim ïa kane ka rai. Mo, kane ka dei kaba ngi la khmih lynti la slem bha. Namar ngi sngewthuh ba, hooid, ngi la ïohi haba ngi compare kiwei kiwei ki militant group sha kiwei ki other state. Kumba shu ong noh, kim poi shi tang ka thong, mo. Hynrei the only way out ban wanrah ïa kata ka jingsuk, ban wanrah ïa kata ka jingangnud, ban ïohsngew kiei kiei kiba, ka jingangnud ka jong ki ruh ka dei kaba ngi la hap ban ai ka jingïaroh. Bad nga sngew dei government ka dei ban shim ïa ka jingkitkhlieh, khamtam ba ngi la ïohsngew ïa ka jingkwah ka jingthrang ka jong ki, khamtam ba kim buh ïa ka condition. Bad nga sngewthuh ba kane kan ïalam ïa ban pynpoi sha kata ka thong, khnang ba ngi lah ban ïohi ïa kane ka state ka jong ngi. Ba sa shisien ngin ïoh ban mad ïa ka jingsuk, ba kan ym don ka jingumsnam, mo. Bad khamtam kumba ngi ïohi ki por kiba leit, ngim kwah shuh ïa kaba ngin ïohi ïa kiei kiei ba ki nang wan ja, hynrei ngi kwah ïa kaba ngin ïohi kata ka jingkylla. Khamtam ïa ba ngi la mad ïa ka 50 snem, nangne shakhmat ngin ïohi ka jingkylla. Em, nga shim une u kabu lyngba ka press and media, mo, lyngba ki lad pathai khubor ba ka government ka dei ban leh la ka jong ka kamram, ka dei ban pynstet. Khnang ba kane ka dei kawei ka achievement, mo, jong ka state. Te namar ngim kwah ïa ba ki khun samla ki jong ngi kin shah ïalam bakla. Ngim kwah ba ki khun samla jong ngi ba kin ïakhun da kiwei pat ki lynti ka ban wanrah ïa ka jingumsnam. Lei nga sngewthuh ba kane ka long ka lynti kaba ngin ïohi pat ïa kata ka jingkyrmen ka ban wan, sa shisien ngin ïoh ban kam trai ïa kata ka jingsuk ha ka ri ka jong ngi.